Toh kene kapor ngi dap dag jing sngo komen ka bakrau baniyo kene ka lat aga bakum kene ka por kene ka sngi naga banta banginiyo ban ai kuble Christmas bat naga banta advance jong snem thamai jong kene ka snem ga bangidon banta ngiyai lengba jong ki por gi ba adu kata-kata aga jingai lenti hakine ki arsnem duna ki bangila yai lengba ke jing penuit jong ka klam jong covid khat kandai tendengi I ya ga jing ijba ke jong blei trai kendra ka ba umsyam la ino yang I kum ki khun ki jong u ya ki ba udang ibit ban bu asla jong perthei wa ta padeng jing ki ba bun la sisa ki don sibun ki long ying ki bala mat ya ki jing lengba ki jing pang ki jing stom ba pher lengba jong ne ka klam kila don ru ki long ying ki baladu ya ki ba I ki ba thon ki jong ki andre ni sngom komen bading aingu yo blei trai kendra ya ga ba ula dang ai ngi galat bagedang la ban im ban syong ban sa hagan sla perthei kini ki baro kidei ki jing I ki jong u naga banta jongi ki khun ya ki ba ula suspa asla jong ne perthei ngidon hagan ka por ka ba kemen naga banta banginiyo ban rakhe ya ka Christmas ka basuk ka ba kemen jong ne snem arajar arpuwei watla kumki khun ki jong blei ya ki ba ula suspa asla jong perthei kumalo ong mane bangiyat lengba ki jing ki babun degi yo ini ka kabu ya kene ka lat naga banta banginia kemen siying system banginia kemen bat ki bahiying ki bahasem banginia kemen bat ki parlok perjor naga banta banginio ban rakhe ya kene ka Christmas ka ba suk ka ba kemen jong kene snem arja arpuwe habangi phaidin ya ki jing ya lenti ka jing wan long brio ka jong trai nong penim jing Jesus Christ asla jong kene ka perthei bat I ya ki dak ki bapla ki balwanja ha ka jing im ka jongi ladangin phaidin ya karukom ya ka ba unong penim jongi ya ba ble la suspa asla jong perthei ka jing wan long brio ka jong u ha ka ski Christmas ka bangi ju rakhe ha situlup jong ka perthei ya ka jing wan long brio ka jong u ni I ya ka jing sedang bat hakano kerukom balakha ya utrai nong penim jing Jesus Christ habangi phaidin lengba ka gospel ka jong Matius lenong ka baar ka khot ka bandriu ka kren shai syapang ka jing sngorit larangin pule ka tu ka khot ngin lap ngin syam bala kren syapang ka snong Bethlehem ka de ka snong ka barit ka de ka nongrit bat lakha ya unong penim jongi ha ka tu ka snong ka barit bat sakawi ka benta ka ba ktik ya ka jingmut jing perkhat jongi ka longba lakha ya utrai nong penim jing Jesus Christ ha syong oj ha sem kulai kane ka kdo shai bat ka peni yangi ba lakha ya utrai nong penim jing Jesus Christ ha ka jing sngorit bat ngi ya kane kumno ba ki kimi ki kpa ka jong trai nong panim jing Jesus Christ ki ya lang ba shibun ki jing u Joseph bat ka Mary hang jing ya lenti ka jong ki kumno ba an kha ya u nong panim bangin khot u Emmanuel ban panim ya ki babun ki ba asla jong perthei bat lengba ki jing sha shitom jong ki kimi ki kpa lengba ki jing sha budin haus im herat tu ko por ban thuet ban lam hangno lakha yaw ne usim ki sim bot trai ki trai ka Bible kala kren shai bala khai u hasem kulai
ha ka snong Bethlehem ka snong ka barit ka ba kedau syai ya ka jing sngorit din ta ka daw ngasngo ban kentu ya ki kun samla ge be ya gilong kemi gilong kpa ba ka de ka Christmas jong snem arjar phuwi ki kwa ba ka message kan long ba baro ki ba Kristan hagi balang ba per ki bangingi don bangin bangin ya daga jing sngurit bat ka jing yaisha jong kimi ki pa jong Jisu long ba ki jing ki babun balak hayu ni nong pen uban pen yang ngi ki nong pop ban ngi kwa ba ka message hagane ka Christmas hagane ka snem arajar phuwi kan long bangin ya yang ne sakmat daga man sim ga jing sngurit bangin bread sherut ya ga jing bishni ngin bread sherut ya ga jing long daw shing system ngi bread sherut ya ka malade bat bangin tur sakmat naga banta ga jing bha jong jaj bandreu bangin ya daga man sim ga jing surit ba ga jing yasha bat ngi nge scam bagane ka Christmas hagane ka snem hajar phuwi kan long ka basuk ka bakmen na ka dagin ang song gi jongi inbu gi jing duai boleh try kan rat balung bagi jing ki jong u yang ki khon gi jong u bangin laj gi jing gi babun bat bangin nang tur nang ni sakmat dagane ka ju ka ban sim gi jing songret bat ha ju ka por ngi song ban sim gi ka kabu ban ai ya kan ni ka advance jing khoble snem thamai basuk bakmen ya gilong song jong ka temri boy ka jella ka ri baro ko we bat ka percaya baro shitlu badingi scam ba ka snem arjar puar kalong ka snem jong jing kemen kanong ka snem bangin la ban ya roy parum pare haki kam gi jam gi bangi ngitre hakino kino gi benta lagi de ginong bela lagi de ginong hikai school lagi de bateri kam sorkar ki bateri kam lajong baro ngikit bok kiryang bo blem don rengkat bangin yo ka snem ka basuk ka bakmen bangin ya roy parum pare bat kumju bagane Christmas chwa mangan penkut jong ne snem arjar phuwi kan long ka snem jong jing kemen khamtam ka jing kan mau borom ga jongi khamtam naga benta ki baduk ki barangli ki riu kan thei ki ba mat gi jing ki babun gi jing gi jongki dongin shim ba ka message lang ba jong ne ka Christmas ak snem arjar phuwi kan long bangin ya dag jing surit bangin syakri dag jing yasha ba bangin syakri na kam taki para marjan mar kum ba krin jong ble ro ka ka jing syakri ya breu ka long jing syakri ya ble na mar ka tangi scam balang ba jong ne ka jing slok ka balang kot ka ne ka khubor ngi scam ba ka message na taki para nong chong chnong jing baro kan long na ka banta ka Christmas ka basuk ka bakmen na ka banta jong phi ba jing ilang baro kuble